Ka seng lehnoh Hamas ka Palestine kaba don hapdeng ka jingïaleh kaba jur bad ki shipai Israel, ka la pynpaw ïa ka jinglong kloi ban pyllait noh ïa ki kynthei khynnah kiba ka la bat koidi lada ka Israel kan pynsangeh noh ïa ka jingïather bom kaba na suiñ sha Gaza. Ong ka lad pathai khubor kaba la shim ïa ka jingpynpaw da u heh ka sorkar Hamas. Ka kaiphod ka la ong ba kine ki briew ba la shah bat koidi jubor kaba kynthup ïa ki nong Israel bad kiba na shabar ka ri yn pyllait noh hapoh ka shi kynta lada ka Israel kan pynsangeh ïa ka jingther bom. Une u heh ka Hamas u la kam ba ym don jaka kaba shngaiñ ban pyllait noh ïa ki mynta. Wat la katta, ka Hamas ka la ong ba kam don jaka set na ka bynta baroh ki koidi kiba ka la rah bor na ka jingthombor kaba la jia naduh kine ki 10 sngi ba la dep. Ong u heh sorkar kam ba ri uba don jingtip halor ki lynti jingïakren bad u heh sorkar ka US lyngba ka lad pathai khubor. Da ki phew ngut ki briew ki la shah bat koidi jubor hadien ka jingwan thombor ba kynsan jong ki lehnoh Hamas ha ka 7 tarik mynta u bnai. Kata hadien ba ki lehnoh ki la leh ki kam thombor kaba la shim ïa ka jingim jong palat 1400 ngut ki briew. Kiba bun na ki ki riew paidbah, ki video kiba pyni ïa ki briew kiba la shah rah bor ki la saphriang lyngba ki social media. Na ka liang u heh sorkar barim ka US u la ong ba katto katne na ki koidi kiba la shah rah bor ki dei ha ki kti jong ki lehnoh Islamic Jihad, kaba dei kawei pat ka kynhun kieng atiar kaba don ha Gaza. Katba kiwei pat ki la shah bat koidi ha ki riew shim kabu, na ka liang ka Hamas kaba synshar ïa Gaza ka la pyrshang ban ïoh set shi jaka ïa baroh ki koidi, hynrei kam lah ban leh ïa kane namar ka jingshah ther bom kaba khlem sangeh ha ka Israel, ong ka tyllong khubor. Da kaba pynpaw ba ka jingïakren ha kaba ïadei bad ka jingthmu pyllait ïa ki koidi ka la ïaid shakhmat naduh kine ki sngi ba la dep, u heh sorkar u la ong ba kham hashwa ka Hamas ka la ïai ban halor ka jingpynphai markylliang ïa ki koidi. Hynrei ha kaba khatduh ki la pynpaw ba kane kam long satia kaba biang. Une u heh kam ba ri u la ong shuh shuh ba ka Hamas ka la ïohi kumba ka jingsngewthuh shai ba ïa ki riew paidbah yn hap ban pyllait khlem kano kano ka jingïateh ban pyllait markylliang. Kane ka la wan long ruh hadien ba ka Hamas ruh ka dang bteng ban ther da ki rocket sha ki bynta jong ka Israel na ki bynta ka Gaza.